kapateng menta nyemia kun ngiru ngidei kiju kibriu kibom nyemkor yakatei kapateng kabalalek kibala kibala yap kibala play kas app bat kas nam ta ka khendau ka siap ka jongi Ukonrat sangma ula soya ke MOU da ukulam jong u ngipat ngin pendam da ukulam hayeng bishar ong uba robat Jun Khajarin Presiden barang ba adu jong ka Nyautrep Youth Council nado baki arngut ki menteri rang ba kele soya ke sekolah penbei pot hapreng ka megalia bat ka Assam ki pat ba ka than malangkuna kidang ai persha khamtam e hadin bo menteri rang ba ka jila ula ong badalele kinom phaidin shu ya ka sekolah balai soy ya ka jing persha bat yai persha jongi pai ba ka than malangkuna ya ke MOU la sakhi biang menta kesngi ka lai pautrik jong uyayong arja ar ha ka jingalang balapan long da ka Nyautrep Youth Council Hamadan jong ka Malangkuna Higher Secondary School ha Simenaguri ha ka balawan banishim mentalang da kinongelam jong ka Ashik Holistic Awakening Movement Aradunga Regional Unit ki nongelam ka Nyautrep Ashik National Awakening Movement West Khasi Hills ka Malangkuna Area Development Organization bat ki nong sinshar ka Hima Nonglang Leadership bat ki pat ba nakish nong nakate ka thain hakane gesngi uba robat Jun Khajarin Presiden barang ba du jong ka HYC sengkeme ulah seteng e ya ukon rat sangama bat ya ka sarkar MDA halo ka jinga soy jungki ya ka sekolah penbeit put nama kate ka sekolah kala panjau umat ya ki pat ba namar ka jingsha khnyat jubo sha Assam ya ki shnong ki thau ki badang hapo jong ka jila Meghalaya ka jingsha si tom jong phi ka emergency mengi bat ngikula rapi bagai HYC harangkat ka jinga trailang bat kahima nonglang harangkat gaji ka trailang bat ka aham bat kiwai kiseng haga jalahi berakwai ngin yakun ngin yale persya yang ade ke MOU bian bat ke MOU beriti kabalasoy du konrad sangma bat ka kadhun jong u ngidon haga jala Meghalaya ngiaban ai khoblei yakinong yakhi hill state kibalalek bat kilwawanra yaki anjing yada kum ka Meghalaya lantang swag kum ka hak banginyo bansna ya ki miying money bat ki school repair kum ka reservation policy bat ki way balada kini ki khat way tali ki snong ki bahak apok hima nonglang ki lek chang Assam kinomyo reservation policy kinomyo ka jingyada ya khandau ki hapan siu khajana syaka sarkar Assam ngide ban yeng yale menta ban pentikna bakini ki khat way teli ki snong kinpoi syaka jalan Meghalaya ndake mangdan Islam harjar arfuar hakajing sisa ude bandai usnam bamangi kum ka jala ngiburom yakinong yaki hill state kumu Kapten Williamson sangma kumu maik hopping kumu BBB langdo bat ki way kinong yaki hill state ko kontrak sangma mide UA bamidon ka hok ban insol yakini kinong elam ke bakrau ki bala penyo yangi ya kejela deki hajar ki jai penriu khasi jentia ba ki jai penriu garo ki song patok Assam nabenta ban penyo ya kene kejela ka jongi nyimdei ban kelet ya kata ka insol ya ka sacrifice jong hill state freedom factor ha kejela ka jongi kene kene ke insol ya ka jing song bendi jong kinong ki hill state kani kene ke insol ya ka sef bat ya ka snam kiba kinong ki hill state kila play namta ka jela ka jongi ka jela Meghalaya ni konrad sangma ubamut batau khulam jong u el pendam ya ka history jong ka snong Malchapara Malanggona Malang Jaipur bat ya ka history jong ka nonglang leadership hibrokowe ulasoy ya ka muyu da khulam ngin pendam ya ke muyu da khulom hakiying kasyari batla da khulom trekam batla da khulom trekam ngikloi ban play kasnam namta kari bat ka khendau ka siap ka dongi pilong lakloi ban le ya kata nasong ready khagen ma pilong lakloi ban yakun lada donkam kasep bat kasnam namta ka khendau kajongi khnang kapateng kabanduan bat kaban sakha kin imsuk imsan ha kajala Meghalaya iba ingba generation na sukrong china na song gumakan yako fight khana ready khagen ma nyimdei ban kelet kawai bakilong shwa jongi
kila play kas ep, kasenam, latep, latang, kila im, bat kila yap, hakini kisnong gijongi. Berkim sya jenjar ya kata kenabo konrat sangma berkim di gomen keniok benda no ya kendau jong kihma syaka asam. Syaka hima nong lang bahkan ya kun ban pendek dau ban pendek rengiu ya ka kendau ka siap ka jongi kan ya por baka aras es kelasan syar ya ka asam don jingma watang ban peleki mane kristan lada kini ki khatway teli ki sinong kilet cha asam.